kubor nakaslem jong unong san hima. Kilat pathai khubor na kaleng hakala sngi ublei kilapan bena baka menteri rang badu ka Bangladesh ka Sheikh Hasina kala mi no na laga jongkari hadian baki jingyakhi bandawa bakan hiar shukino kila nangjur katkum kilat pathai khubor laong baka Hasina kala hiar shukiru kum ka menteri rang badu bat hadian kata kala mi no na ka yengsa jongka na Dhaka kidonru kidur kidar bat dur khi kibala sapriang ban pen I baka Hasina bat ka para jongka kila shong daga helikopter bat laong bakila let chaka wepat ka jaka ka bakham shingan wat laki don ki khubor ki babatai baka Hasina kanwan sha India hendrei hadu menta ompat la ban pentikna yakani laban kedo baha ubnai balala palat aspa angut kila yap ha Bangladesh hagajinga kan at bat ki pulit ban persha yakajing ai baha balai person haki kam sorkar yaki bahayeng hasem jongkido ki baladan benta ban yakhun bat ban penyo jing lai lut yaka Bangladesh hadian baka Supreme Court kala khate yakati gajing ai baha kijing yakhi kala sedang banjai jai hendrei hanin kasngi kala sedang biang bat daki phongut kila yap kijing yakhi hagani kidei bandawa baka Hasina kan hiarno naka shuki menteri rang badu